Kawei kaba nga shait lap bha dei ba u Soitan em u leh kumno ïa ki briew ki jong U Blei, lada phi la laitluid na ka pop, phi khlem leh pop shuh, phi la lait na ki jingshah hikai bakla, phi la kmen, phi la shakri U Blei, phi la duwai em. Kaei kaba u leh em, ba nga shait lap, nga shait experience ta, wan ban tuh ïa kata ka jingsuk na phi. Un tuh kata ka jingsuk na ngi, un ïaleh ban tuh, oh, teng teng ki wan ki, un pynthut kajia hapdeng shi bahaïing, hapdeng ka tnga bad u tnga, lane hapdeng ki kmie ki kpa bad ki khun. Un ïaleh beit kata man ka por, namar balei um lah shuh te ban ïa, ban pynshoi da ka pop um lah, ki jingduwai la khlaiñ ki ei. Te teng teng ki wan u leh kumno, ym dei tang kita wan ban pynthut kajia, wan ban, wan rah ïa kiei kiei ban pynsngewsih ban ei. Khnang ba ngin long kumno, ba ngin long mong ka dohnud, ngin bitar, ngin dom, ngin duh jingkyrmen. Bad nangta, suki suki un sa pynlong ba ngin ym lah ban duwai, ba ngin khñium ïa U Blei, ba ngin pule, ba ngin ym pule shuh ïa ka ktien jong U Blei. Da kata suki suki ynda la tlot kane ka jingduwai jingpule ktien jong U Blei, un sa ïalam pat sa ïa ka pop. Te kaei kaba nga dei ba phin leh? Para bangeit, nga ithuh ïa kane kaba long practical, kane nga ai ka jinghikai kiba nga ruh nga ïaid, nga long practical. Kaei phi dei ban leh? Na kata ka daw phi dei ban puson ïa kato ka ktien jong U Blei kaba phi la pule. Phi dei ban da kynmaw, phi dei ban ïaleh pyrshah. Ktien jong U Blei ka ong, to pynhapoh ïa u Soitan, te ïaleh pyrshah ïa u, un phet ïap noh na phi. Kumno phin ïaleh pyrshah? Phi dei ban ong kumne. Teng teng ka jingsngew jong phi ka lah ban ym sngew, phi lah ban ym sngew, ni nga sngew thait, ni itu i pyndom ïa nga, ni itu ki leh khnang kiei. Phi dei ban leh kumno? Kum ha kata ka por em, leit sha U Trai, shu ong beit, Trai Jisu, ka ktien jong me ka ong, ka jingkmen jong U Trai ka long ka bor ïa nga. Oh, phi dei ban shah kmen beit, long, kren khnang ïa kaei kaba u Soitan pyn, lada ka jingsngew jong phi ka sngewsih, ka sngewdom, ka sngewbitar, kren, ong, Trai Jisu, ka jingkmen jong me ka long ka bor ïa nga. Trai, ka jingsuk kaba me ai ha nga ym kum ka pyrthei kaba ai. Ka pyrthei ka ai tang ka jingsngewsih, jingkhuslai, hynrei me ai ka jingsuk, mem lah ban tuh, Soitan, mem lah ban tuh ïa kata ka jingsuk kaba U Trai u la ai ha nga. Ha khmih ka ktien jong U Blei kaba ong, ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi. U ong, phi la ïeh, me la ïeh ïa nga, Trai Jisu, la thied ïa nga da ka snam jong me. Oh, la pynbaptis ïa nga ha U Khrist, nga shait leh beit kumta, para bangeit. Bad hadien ne ka wan, ka wan, ka wan, ka wan, ka wan ka jingkmen em. Ba nga leh kumno, nga kren pyrshah, nga ong, ni nga kren da la dep to nga sangeh ïa u Soitan, nga ong, khie phet ïap noh, namar balei, me mut ban pynsngewsih ïa nga, hynrei ka jingkmen jong U Trai ka dap, nga rkhie kylla ïa me, nga da sngewthuh u don hajan, tang ba me lehraiñ ma me, me hap ban phet ïap namar la dep jop, la dep mihpat, ym lah shuh ban shim ïa kata ka jingïeit jong U Jisu Khrist. Da kumne nga jop, para bangeit. Wat mut bym don ki jingïaleh. Teng teng kin wan na kiei kiei ki jingïaleh, na ki jaka trei kin wan, na ki paralok parajor, na ki, ka jingïaleh jong ngi kam dei bad ki briew. Kynmaw, ka jingïaleh jong ngi kam dei bad ki briew, ki dei kine ki mynsiem bymman ki rung lyngba ki briew. Te leh kumta, phin kmen beit, oh, ïaroh ïa U Trai, u la dep jop, u la dep mihpat. Oh, nga shu ong beit kumne, ong, Trai Jisu, ym ma nga shuh ba im, hynrei U Khrist ha nga. Oh, ka jingkyrmen ka don, U Khrist ha nga u im. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Phin sa peit, un phet ïap, phin ïoh ka jingkmen, phin sa lah ban duwai, nga ong ïa phi. Na ka bynta ka burom jong U Trai, ïaroh ïa U Trai.